Kijing puson menta kasih. Kublai ya pi baro. Kasau tarik urisau kadai kasni buram jong Francis bakuat jong ka Assisi uwei na kiriu kuat babaro kisngu ie bat ki pet ye kum ubrio jong ublai. Unikos kasan zakis unong thok bat uriu perkat Greek utho kum ne syapang Francis. Na kabenta jonga Francis udai ubrio ubakit kia ya kakam udai ubrio uba pendep hok ya kakamram. Upop Gregory bakhendai ulatho hakabul jong kacing kentang riu kuat ba Francis udai ubrio ubakat kum kadonut jong ublai. Kawai na gijihi kai bangi yo na kajing im jong Francis bakuat kadai kajing long shipara ba salon sar. Kajing long shipara ya baro kadai kajing long ba kong santam ba Francis u im beruju pen i hakiwei. U iet yo ublai hadu kata-kata ba ukuak ban pen i ya kadai kajing iet hakajing thau jong ublai. Hakmat jong u baro ki merat ki mereng ki dieng ki siet ki lom ki wa ki klau ki betap kasngi u benai bat ki jat ben riu satlak ka perthei ki long ki hinmen ki para jong u. Namar ba u iet hadu kata-kata yaki lada ukren watang si kentien yaki ki kongu. Uyalap ya keketien jong ublai hakisim kido. Upen kela ya usuri ubaju pen mensau ya ki nonglet nongwan hakashnong gubio. Dei ma u ubalashna nengkong ya kasing oj hakapor Christmas da kebabu da ki merat ki bashisha. Hakane kejuk hakabangim don syuk ya kajing nyukor ya kamariang ba ai ublai kane kajing im jong Francis kai ajing shlor yangi bangin iet bat yaro ya kajing itnat jong kamariang da kabangi sumar balle khuat ya ka. Kajing kwa bat jing thrang jong Francis kalong banyalap ya kane kajing long shipara habaro kijat ben riu satlak ka perthei. Dena kane ka daw baula kwa hir banlet yalap ya ka gospel sya kijaka bampat long kristan. Hausnem syahajar arspa khat khandai ulalet shisha banya kendu ya Sultan Al-Kamil ubadai unong yalam ki Muslim ha Egypt. Kajing shlur kajing khuat mensiam ba kajing long shisur jong Francis kalakta ya kajing im uta unong yalam ki Muslim hadu ba unda ong ya duwailem bangan syem ke ka niam ba shisha. Kajing sngop her niam ba kajing yakan at niam kaladon nadu menchua bat kayaidon hadu kini kisni. Ke ka badon kam kalong ban pediang ye kiwei kum ki hinmen ki para jungi bat ban burom ya kanyam kedustur jongki. Walau Francis ule kat balak ban penyade ya lade bat kiwei Henry syam lale ya ki ke ba persyak ya ke gospel bat ke jing hikai ka balang. Ka gospel kadai ka rule jongu bat ka balang kadai ka kemi ba iet jongu. Hakapor menta hakabangi syam bangi ya kentat iwei na kadaw ka jaj kaniam bat kum ta terter ngiri ban syim ya ke gospel kum ka atiar ban yalam lenti yangi. U Francis bakhuat jong ka Assisi ulale ya kane. Kat bang yirakhe ya kane ka sngi burom jong u tongin duwai ha kajinga saat jong u na ka banta ka jingsuk bat ka jinga long ka wei jong ki jat bin rio baro. En yoro yo Jesus Christ.